te kawai ka mat ka ban kong swa ngakwa ban Kren nado ba mi ko pipi ki sna ye ki yo ki penhe ye ki yo hakino gino ki ransan social media bat hakino gino ki jinga tai satang kita ki aja kipa bat ki aja kami hendrai pilak keled yo ubar jela bat manderi uba wan hartma ban song khai ki kentai kasi hato pim yo I balai ya kata pi Buhrieh khop sedien sendong ki bon ki manderi bat ki bar jela wat ye ki mensim jong ki kon kari kidang penyap nah gini ki siski asli rang lab bagi don kti haga kam ga penyap hag jing sisa kala dei ka sarkar ya gini ki ai bakin le ngakarmen ro gin poi haduk tendong skor haduk tendong kemut jong kita gin nong yalam kenang bakin snauto balai ka jagum ni bon kisya hiar sama ada ke basong kha wat yegi men semro kidang le yegi ai kiba pensniu nim don jing sngan so halagari hato ke jing sisa kala dei ba perkhad ka weipat ke jingmut ke patmai ye ke baladep ke mut kan yai kumto las dang ban perkhad no ke patmai kiba song kha na du pau benai na du tau snem bat mender bat barjela kila dei ban do na ka hokkasi kila dei ban weng na ka thop khasi namar ni yo I be kila jal lei palat kita jingsniu hato lada ya Kren sekata ka aja mi bat ka aja pa ya kata ngin siap ya da ka wai pat klenti ngin ya Kren haden namar prakasi om dei yang I ban bo jing kino ka jing ka kraw tam kalong kata kani ga yo jong kito gi liang ki bakwa ban pen kraw ban pen kentiu skong ya ka sarkar ki thawi gilat kenti tang kentiat ki wo igini ya ki daw jong ki wat ngar unga sajania pha at ki wat ki tenjo hero inga wat hado ki kerdan di aro ki dangwan ki graduate ki dangwan ni ai daw inga ban wo ni akumno hendrai hakmat jonga lerki don nyongut prangut tang sipang uwai heden wai ulami no lagino no jakaro nambar nga yang ka nogrim bat ka jing sisa ngam jo Kren ya ka ba ngam la sem bangam sem yo I ya ka ai ka balaja ka balong ka sisa ngam jo thau ya gino jing Kren ki banga su thau daga jabeng namar nga jubab ya ki hato mapi la da pi sha bom ha ubar jela bat manderi sa ka an kan kembat kan pen sitom ya pi ngau kumno ki ong em kum tat mlong kata kenya ong bang yo I kenya kita jing sha bin terha bangi le sha khom ha laga jong ki kpa ki kmi ki badon hagane ki jiksar nagata daw kwen ni haban pen ngau tho hato kumno kata jing ngau jong ki briu ki ban hato kanu kata jing ngau tho jong ki kabam pat kot bor ya ka ai ka bala jot ka bala pra kidang ikarsan bat kidang pen kesan baik wat ladagi yo I yiki ai gibasnu ngidai ban kriya no